Di ko please bun ni phi kinong Krishan kinong snap kinong pet ya ke program jingi na koi ko por di hakani ke episode ka bamentangi don yi wei i special guest si jangan man kata yo ngasih don special guest di i kani ka program ka bamenta ka khamno special shushu ada marba hakash poterik jong menta u benai risau kadika lanjutip ya ka kum ka world mental health di kendiat ngaku apa ni keren halor jong kanika topik lah ni kanika pang mo tinggi don ni wei imam di kong kanika por ide ru ino hikai di counselor jong ko ka school hakan ha Shillong jungi di idai di kong di ko beli bun mam mo pila yo platform mo pila yo wan kanang kanika por ban sam kendiat chapang jong kanika isu lah ni yang ke topik mo kok ketika pang di lada long ka bala thai pi long thai ban pin itu ya ladi kam ba thai ki don ki be thai students ki jong pi ba la itu ni ko po actually nga de alin karnong rum de nga actually nga don hapo Sinanthony's College kum counselor mentala khat lai snem tam ngala don hang tu ti shwai ka turu ngala ju hikai po Martin Luther Christian University ka Department of Psychology ti ya ka jing puli jongar ma pendep na Bangalore ya ka Masters in Psychological Counseling and hadian ka tu ngala one pine no shini mentre po Martin Luther ti hapo Sinanthony's ngala shong kum counselor mentala khat lai snem and then hagini ki khat lai snem ti like bon ki khna mo but kata ka jing sno thu ya kata counseling kala kham pe phang shu aprem jong ki breu but ki khna ru ka jing long ki la kham sno thu ki kham ka lut min sim ki kham sno tenat menta ban ong ba kimdan ka tu ka jing kho nyo ka min sim ban ong counseling ka de tang nam ta ki ba pambiet ne tangi babiet ne tamo ti man ya ka bamenta ka compare na ka ba man shwa ka por bang ran join mo counseling ka menta ka long yar bhala bon ba ki khna bawan ti actually teng ka don ka por ngim don por shu ya baro kha ki khna mo ti menta po Sinanthony's College ni nga don manga then ni don si ibe email counselor ru ibe nang shwan join recently kan ti kapan iru baga jing don kam jing counselor kala along kabadon kam hati hamal lagi educational institution ne haki hospital ki ni don kam ha kan ti tangita ne chpang te bam ba pila akren chpang da counseling mo kendiat ngam tip ki nong pet ki jongi le ni nong Krishan ki jongi hadu kandu ki la ban su tho e kata ka kentien counseling mo la dalong ka bala thrai philong ban batai kendiat ke ikata ka counseling namar ba ban shu ong ka kentien kila ju asmo matharai taba ban ong ban batai kam ban ya pade ki don ki ba shu tip ku ba ong naktin kasi tip ler mo te fla ban batai thrai nam kendiat counseling ada nya pe ha ka kentien kasi mo pin ong kre ga jinya slok te actually counseling tade kala ban long haki babun rukom kala ban long kumbang le mga college nam ta ki khna kala ban long haki yang maniru dan hapo ki hospital ru tekade jinga slok ka jinga mir jingmut tangba ka compare kade ke ik ka bamde bengim jule mo ndai kum shi paralok ru gidan kata ka jinga slok ka jinga mir jingmut ne kum shi yeng shi sem ndai teng pede habanya mir jingmut shi paralok ne ya slok tu te teng kimla ban bu haladi la khumyo snow no si iwe ya ndre hapo habangi ong pede counseling kata ka jinya selok ka badon na kata ka jing thmu ba ka ik bangi akran ha pedeng jong phi ba jonga kan sa tang ha pedeng ka jongi kitia ka ktian phareng ki ong confidentiality mo ka don kata ka confidentiality ka ba don come in ha ka counseling te habaki wan ki khna ne wan manu ki la badlong shilong ne she family ru habaki wan te ka shong betang hapling jong ka counselor la ni u counselor but kitu ki bawan nam ta ka counseling te actually gata ha ka counseling pede ka long kumni kamut ba because nga de ka counselor nga khambun jingte manga banya phi ngamlong superior ba gi phareng no kamde bangalong superior na ngalong halor jong phin ring yelong kumju
kamut ru banga ngandon hangtu counseling kamut ba nga kum ka counseling ngan pen solve ya ka problem jong phi ndrei nginya selok jingmun kenang bangin poi sakata ka jingnya rai ka ba phi phinla ban rai ban le yunam ta ka jing im la jong kum ka counselor ka kam jonga ka long bangan pen I ki lat ki lenti e phi kum no ba phin pendunai kita ki jing ki ba phi kan du ne ban solve kita ki problem jong phi mo ndei manga ban jiet ya ka lenti ka de ga kini ki ba wan nam ta ka counseling hi kin jiet ma ki ka lenti kum no ban le te bun sien ru teng ki bri ki per khat ma kum ngia le selok doctor ne haba phi le doctor phi yo dawai la biang tang ba ka counseling pede kam dei ka bangi ai dawai ka de tang ka jingya kren mo ki om talk therapy te ka de jingya kren ka nom la ban le si ha ka shi sin shong ka jingya selok baning kong itself ba phin no phin snow no ba phila gem ne ko phin ha one bone sien ha ya kren bone sien teng ka e ka bangi kren hang ni la smo kum ba kan long ba ha ka counseling mo asmo ba ngan dali chabar te kala long ben jinda ya kan ru ki jing e chabar te ki phe do kumwe kala banum long te ni pha wan beng e ki ni kren beng ya wat beng da ko kala kalen ti ken te ka long ba jrong process te counseling basically ka data ka talk therapy ndrei ki don peden na counseling ke bangi ui ba le si ki don kam ya kata ka jingerap jong dawai ru tingi pha e ki si ki psychiatrist ki de ki doctor ki bala pas ke jing pule doctor ki bala specialize ya ka psychiatry mo ke jing pang jong ka jing mo jong khat ka clinic mo ti ki kin ai dawai ban ya ra nang ba phindu pla ban no ban ra ai ka banya e ka jing im ba man kasni ha ka rom ka ba biang ken rom ka ba phin kemen phin sotan na phin so ya hab lang banya day lang ba ki para brio ken ti actually only difference ka jing ther ka long ba apne ka jing selok pat ki counselor pat ki brio ki ba sho kan du niam tai ti ka de ta ka confidentiality but kamut bani ki counselor ni kham start ne ni kham nang ne no mo ya ki bawan ndei ni long kap ju an kam dei kam magic ndan magic ndani e ti kam la ban solve your problem season 1 ndei teng pade ki don ki khna mo ha ga jing ha experience ronga ki don ki khna ki ba le si ndon ya nu ban ya thu ndei ngala yo ban ya thu na smo kul lu ki ta kam siem ta ga jing mo jing per khat ronga ti kim smo don kam shu ban man next time bo ban man bang so shi sien lo ka dei tam ka tu jing smo bang ngala yo ban ya thu ndei ki don pade ki ba hab wan de ki bnai ki don ba wan ki snem ru ti ki don pade ki la le trash ki psychiatrist and then ki someone ki counselor ban le psychotherapy ti kin det mo mam long bat bangaru ngan hapen ong ila dir mo khambun sin na ding yung counseling kan dei be tharai ka jing kumo pi ong mene mo pang ngan ong kuno long tak li o tak li pat pi tharai ka counseling ka dei be tik ya kata ne kumo ne definitely kam dei ya kata in fact manga kum ka counselor ha ka por bangadang pulye ngarung hablit counseling hablit ya ke individual counseling khnang ba nadang adon ke ka ba po jonga ka ba nga sa no ne nga smo shitom jingmot kala ban kata den ka jing ya dei jonga ba ki clients jonga ti ngan hab solve ya ka to ke issue ti kam dei tangam ta ki ba kata ka jingmot jing per khat ne kum nga ong kum ni ki khna barbor ba le si pidon manu pidon kam banya keren ndri phimla bani thu lada ga dei ke jingya thu khana ka ba sotan na ru ne ka ba smo si ru khambun sien ki poi ki jingya slo ke ba kham so si namar ba ka khana ka ba so si kham stom banya ya thu ya baro khot mo khana ba kamen pade ka kham sop ne ti hajaka ba pin shukun halati bat kan pin smo ya phi no kata ka jing dum ka jing bam dan la dan nanti ka bha ba gi wan ya thu re kam tang kita ngadon gi khna mo ki ba ki la le si ki ba le bha ka jing ementa doing very well mo in society te ki bla juan counseling ngadon ki shilok
kiba wan nam ta counseling ki kimi khpa kiba wan nam ta ki khon ki khulum ret ru ki badang wan nam ta counseling namar bale si don e bal aja bakta e ga jimu jing par khat jum ki mo ti nga thare kani counseling ka long no gadi nam ta jong baro lada pisno pidon kam manya kren bat no bat phimran enu let counseling ka bha ndei kum ka culture jungi pade namar ba ngidon kayeng ka sem jungi ngidon kimi ki pa ki na ngidon be hajan mo ti le si teng ni so pangim don kam e kata ti kumta kan ki ka jing perkhat kata kan ong no kan kum no ka believe ka ba ki don ki priyo ba ka de tang namta ki ba ta khli ka de kam de namta jung ta lo ngai la de bla long kum ka counselor ro ring la haplet ya ki individual counseling group counseling ro haplet kana pa de ban tibet la de man so tho e la de ta de kam ti pitharai mo ma makani ka society jungi ku phi ong tante pitharai mam kani ka society jungi mo ngathrai ban bandit counseling ka e bate long kadang long ban pin su thu ye ki yanu ken ban ong shumat mata ladanga ko bandit counseling ladang ya thu ye ying ru ngathrai wat haying ru kin tang don kata ka jing ong bet ba le yu ho te thrai phila ban ong e hello jong kata mam nong ban pin shai mo ho bon sien nga kan mo ki don ki khna babli khna kila ki yar ga jing per khat ki wan babli ki snow don kam kata counseling sabaka don ha college ki wan be cha college ki wan ban yes lok lang bat ni mo counselor andre de ki le ethu pade she yin ki mi ka ki kham no na ma bale ki snow badon kata ga jing per khat ti ba phim le ti ba jing du na ti bali philip counseling jadi kilat no kata ka jingmu je perkhat ka don tamba ka de ek ba ngi hap shim ken kum ki brio bala nang la start bat ki brio badon ha ka feel ken bangin pen small thu ki brio taga ya ka ba ki onga awareness program mo kum manta pin da pe ya ka district mental health care plan ru ka ta ka de ka ba ni kong ya ka sharp ka ba don kam ya ka long ban spread ya ka awareness about mental health kemudian iu kata ka jimpang mental health ka no ka don kam ka mental health ka physical health kita ki baru akan tingi have spread awareness tamba ngan ong haka ni kasan ka juice nam ka bala dem ti ani kala pher ma ka jing so thu jang ki brio kala pher ma ki make par ki bon na ki ken ki la wan hi ban ong ni ngadon kam kum tang kwa phai khor ne long ki wat ke ni kata ka jing ya rapu le se kala ban long ba yeng hasam ka jing duna jang ki brio kala don nim im shu bat ki kimi ki kpa ni hajan jang ki kimi kpa ni la e jingai ki bana shnong ki bana nong kondong ki la wan che sor bana sor ki la le si we ki cities mo ti le se kala ban long ka taru ngam tip ka daw ti ngim pat la ban pinpoint ken yang ka kata kala ban long ta away ni ki ta ki daw ti ki wat brio kan manya selok te tanpa kala pher hadu wo ha pedeng ini san snap itself ru kala pher hadu wo kata jing smooth hu jong ki brio ya ka ta ka jing dong kam ka counseling kan but long ban pinda ong khilet no su psychiatrist ru kim da shitom jin muthan dream chwa pin ong tan khilet gendu yu psychiatrist ru ni ngam tre ki brio kin ong kom no mo ta ka jing perkhat ki brio kin ong ayu ka don bet men dream ta pre ngai i biki alet bet ti hakani counseling room ni mamam tam ki khana ki one day pitharai ka long kini ki family ki khadu kat no kalong effective ken begini ki branches of counseling itself kala abun kumantani minne ngong phi ba counseling ni don kumbaki le ong spiritual counseling ki mani ki balam ki le ki tu ki counseling mo tu ka jing duai ne ka jing selok ka jing duai ti ni don ka family counseling ro then child counseling in school then adolescent counseling
kini ki babun ken ki jat counseling te hapo college ni hi itself kadi ka service ka bani ai ki briu na shabar ki laban one hapo college ni ban one nam ta ka counseling ken te otherwise bon na ki por pare tinga bon hi ki khna la jom ki ba one nam ta ka counseling ken ti mam long kendiat mo long bentang asukwa ban su pade kanika hadu kat nu ti kanika jingdon kam jo ka counseling benta laban ong tharai pet ha statistics from 2021 mental health hinyo pon 0.9% kisha ta na kanika jing pang mental health bini ong mo kanya ka haktian kasin ong kumno kidon ki ba ong karangio kidon ki ba ong kajing yasle kajing kabor perkhat ti kisha ta ma hadin uni covid le kajing ta kala compare ti kajing non kam ti kala long siba palan menta ka manla ki school pin pe ki la bu counselor ki college ki la bu counselor apo ki hospital ka sarkar ru ka actually ka habdan yani ka policy mo kala habdan kani ka policy ka mental health policy jongka tamaki implementation te ngam patip te so far yani ka policy ki la pnya ki 11 district ki written mo ngam dan idea ya ka practical aspect nje ya ki 11 districts ki la pnya te kum kani ka memhans ka tura civil hospital ki pe ya kani ka mental health care ki te actually ki CHC ki PHC ki deban trekam in such a way ban pe lang ya kani ka mental health and then kini ki asha workers ki deban long trained kumno ban identify mo ban pe manu badon kam ya kata ka help mo na ka ya kata ka jing yarap naki counselor ne naki psychiatrist ne ti kajing don kam te kala jurba bat ngila don kam ki briru kila nang pe phang kila nang kham yar ka jing mo jing perkhan bat kila kloi ban accept mo ya kata ka jing smo ba counseling kalong kabadon kam ti mam kendiat mo kanika mental health ikanika world mental health metausnam ka don ka theme halo jong kabaki ong ka theme paring mental health is a universal human right ti long hadu ka ta ti long la su thu menta bakalong compulsory la long no kom tam mo long we la long no manda ong ka theme paring le mental health is also important equally important as physical health kin ka long no kom ta ta kendiat mam ang ko aban kelimo ki causes lani ki bala ban lam sa kanika mental health ken mental health ni tang ban nam ta jing sung thu jing ki priyo kan de bang categorize na ka jing pulir ka ni hapet yaki kum ni ki daily adjustment ne ki ka adjustment ka bagi di ban le man ka sni teng ni don jing stom ha ka tu ki don pade ki ba no na du kapor badang kha ki la don ta jing duna ha kar kum perkhat perdan jong ki genetically kumba ong ha katian pareng mo genetics jongki ti kidon pade namar ba kadon ka jingja ka ba snosi ka ba wanlam yaki bakin ha ka jingmu jing perkhat ban trot ka jingmu jing perkhat ban la ban yu ibet ya kumbangin long mangi ken mo kumni ngan shu ai example ya phimo lada don ni du no ya nu ni iklat no ibe ne ki bahayen bahasem ne manu hayen asem de ti bunsien ho ni ni snosi ende hadien katu ni la sedang bang no ya ka ba om ke daily routine mo ka janya juni ka man kasngi ne ki don pade kimla ban accept ka no nuru ti ki kum ki turu ki le ya ka counseling and then yarap ken ban snow thu ya ka ta jing snow go jong ki ti ki don pade ki ba na du dang red ki la don la ijing duna ha ka bor perkhan ti ki tu pade ki don kam psychiatric help mo ki don kam ki dawai kum ban ong no ki depression ki anxiety ngam ong ba depression anxiety ka de genetic andre le si ki don ki ba jaha ka jing im jongi ka ba pen wan yangi sha to ka lenti tamba kum kini ki autism ki dyslexia ki don ki wei pederu ki ba le sina du por bakha ni ong
hak tin kasih ki ong hak jingduna hak bor perkhat jengki ne ke jingduna hai tho itar ki bun ki tu ki ke category actually kala bun man the counseling basically ngi pe ikini ya ba man kasni because ngimla ban ai dawai ti ngi pet bet bun sien kumno banyara tang da bakren ti kumi kini ki beran kam dawai pe tang ka jingtren kan ngla banyara ti kitu ki hape lit dang psychiatrist ti ki don pre ki khna ki ba na do dang ki di ka dawai khna bakin yarap ki par ki don na ki pre ka bakin ki dang he kan ka dawai ka dang yarap ki la la ban function normally kan ti ki bun ki reasons bale ba kawan sakani di ki bun ki nda ong ha phareng mo genetic biological environmental ki wan kum ta de ti jinglong jingman jo ga yin ka sem ka culture ka society jo ni kita ki ek eber khat le si ka wei ni factors pala ban long ba ki jingja po jing im teng kum man ta mo ha 2001 pindah pikir mau ki 2000 tsunami mo hadian ka to ka tsunami ka don ka jing kta ka jing mujum perkha ka jing du no ka jing kitu ki ek eber khat ki bala ban lead into depression ni ong ya ka post traumatic stress disorder ti kita ki ek eber bun then ki don kini ki jing pang ki schizophrenia ti ki don ki ba ki brio ki ba ka jing pang kala ban hadu wo ba ki mansi ban habu ai ki hospital kin happy admit mo ki bin sa no ai ki jaka nama mla ban sumara hi de ya ki to tikla ya de mo ngi treatment de ga bangile mani ha counseling te ki brio ki wan ki le ki don ki physician ki ba he ki ba ki kam ki ba he ki galong ta baga kita na psychotherapy they actually ka bon category thing I hope ngala ban batai bahai tai category kan don kam bat dawai ki don kam dawai tang ban syukran no kala long kala khamsting ke ni kala yarap tiba pila apan mi dai depression mama mentang la so bon bhati ngatharai war ki khanna ro ki yo depression ne kum ma pila dei counselor school e tharai kum no tharai ka depression kala ban khata ap at any age to kan dia mam batai so ite depression mangai la dingal astu depression de gani la dangi ong ha ka lokum no ban identify ba that person iden depression ken ha batai ka don ka jing pair apdeng depression but jing smosi ni don ro par ko ta mani ka jing smosi ka bayan la bun por menta le si jai enga ngas musi menta sisni la sai ngala long no ko moy nes ngala ban musi sitayo next week ngala long no ko moy je kini ki bala ban ong pare bekile depression ka long ba ka jing musi ka don jing bamla ban ba mandi ka don ka jing bamla thia ka don then ka jing mut jing perkhat ko long dum kam sai ti bat mdi tang kita mo je kade ban long nam ta kapor ka ba la kham jong le si lai banai la da bi lai e la di shi banai teng ki bri kim la ma man so thu e di shi banai ru ne phi ar banai lai banai phi smo kam pat ja e ta ka bha bu ki ka ta hamut ba phila almost into depression ken ti ya kini bro khani hapet mo e na ka diagnostic statistical manual namar ba depression ru kam dei tang ka we ki don major depression then kini ki ngalaklet no ki kriten major depressive disorder then mood depressive disorder ki bun ki jat tikila ban pher na iwei shi iwei kamla ban long kum jo kan tamba bun sian la phimla hi ban bam bhadi bhalani phi bam palat di palat ru banya ka baju long man ka por ken kata ka de we ka sign ka baning kom phimla ban thia ne phi thia palat ru kata ka de another sign ka ba mangi kum ki brio mo ki ba man ka sni adangi ko ban tip kita ningkong arli kita then le si ka jinghiar jong ka weight jong phi ka la long sha ba palat ne phi gain weight palat kita ki ek pi long phi ban pet ke ngara ki long namta ka por ka bajrong ka bha ba phi le kan sau ki doctor la ne le che psychiatrist de phi tip ki counselor le chi ki counselor kana ban phinyo jingera ban du tip ke na da phi don e me ka ta ka jing pang te kam de ka tang ka jing smosi ka ba bun ki jing smosi ka ba pnialam ye phi sha ka
bamnum la bam la di banum la bantia bandem banum la bania deshu beki brio bashu dom klumar bar kita ki egen raging smoothie thing ya don bar khot mo kumbo ong uphareng I feel depressed, that means I'm feeling sad mo ki ong ki brio sad and depression is very different. Okay. Clinical depression is very different. Lomba pihap da bandayar namate kini ibadon depression ru teng naka counseling kidon bayar. Kidon kam sebab kita wairu kanang ba kan yarap shu iki bagin recover good kan. Kamu kalak kan ban kia mo kalak no ta. Ti happening kini ki depression ru away ka ba bunsian yim ju kham kloi ban yu I ban yim ju kham pelet jengmot ka de happening ju ki kimi ka brang shu yo khon ro ba ki khot postpartum depression. Ti kata de ka ba kham don ha ki le si ha ni ngem da ha ka society ju kam na pau than na mar ba kinong yarap ki bon kinong don lang ki bon abang yo khlung ki kimi ki pa ki don lang ne ki himmen ki para ki emo de bon sin ka kata ki tu ibadon hi para tan shilok ban khon ibadam red ti kakta ya ka lok kan na mar ba ka changes ka babon tamba ka de ki ka bangim ju kham karan Hoi. Pilong mem try ngalong la long interested ya kata la long lakwa kham tip kham ne ai kata. Hoi. Da pilong mam long batay nang namar ba kuma pi ong mentan ngim ju da kham ya keren ya kata mo. Long ngarong syu hi ban pet kidiat taba ban ong ban suk kham bani ngam kam da yu kan tementang la yo an kalat te. Apa batay ya pi. Hoi. Ti actually postpartum depression ka long hadian ni la yo ikhlung ne pinapet ningkong nang sham nadu ba phi sedang ban pun kala bon ka change mo le si ki kimi ki bala bala long kemi kin smooth ko ek bang ong mo pimte bali phiyam pimte bali phi smoothie bali phi dom kapor badang pun itself mo ki ong ba ka change ka jinglong jong brio ki ong le si ka deni khon ne kum no ngam la ban batay ka tamo tamba dala khai khon ka long stressful ha to ka por ba pidang pun ka dang pher mo na ba ikhlung dang don ha po jong phi je ikhlung in dala mi pade kata ka stress ka khambun na mar ba le si ikhlung ibam thia men mi phimyo thia ba la di ban ba mandi phim la ti le si phim don por ban pet ya la di mo ngam don por bangan pet ngariam ngabet ne usnu ko no ngam don por bangan sumbhar ngam don por le si kidon ki kimi ki bawan ong ba tang ban sum ru ngam don por nga tang shurung ha kam ra sum la yam khlum ti long kita ki and then teng ka jinglong ngam kan no e ki shinram e kan ni kwa ban pensai ngam kan no e ki shinram ndai ndon itai jingyarap habang ilong kemi long kepang ong long kemi long kepang par udan equally ka responsibility ban don kata ka jinglong kemi long kepang mo ti ban yarap ken le si ikhlung ikhe janmet nyarap pun bentle dum ne ban penyarap aina pekin teng ki shenrang jongi pede small bit ba ka de ka kam jong kemi ngam keno hiru eki teng mangi ki kemi ru nyem ai hire eki em ngan sale hi manga ngan le hi manga bet nyen ong gum ta mo ti ngim la kan man accept ya kata ka jingyarap bagi kin ai makiru ti kiru small bit manga ngam nang ti kum ta kan kata ka wan sa ka jing bam smooth hu shu ela di dan ka jing bam eat ela di teng hab kidon ki kimi ki ba express ru ba ngam don jing eat I khun tamam ni bam don jing eat kadai tang bakala bon ka jing that ka bon ka jing mut jing perkhan langan mi sabaru nga perkhat ikhlung hayeng nga dadan hayeng ko ban mi sabar phi smooth hu am long ki bala long kami ti smooth hu hai ka ta ka jing long da ong to khile ya tai no phi jabar phin kham pangat ka jing mut jing perkhan la le ndre ta san minute ron phi wan phai biang bali na ma bala asmo benur asmo long guilty ko ong phareng ma kum no ngan le manga ti kini baro kha ki at kin chaka ta postpartum depression ken ka bale se teng ki kimi kim smooth hu e kata ka jinglong jong ti mnang ban batay ru ti ka syukun no tang haladi kidon ki bala ban mi no wood naka kidon re ki bamla ban mi no naka ken long ka sakut sa haki
kadon tu ka self doubt ben kajing bam chu ela dir kadon kajing bam sultanat ela di kitu ki egen ki wan kata ka postpartum depression te ka bad akapor bala de khai ni khilum ni di ban kan ma pe ba kajing era ko badon kambe en mangi kum ki kemiru ni de ban kloi ban pan jing era ban shim jing era kede ile si bun sin mangi kimende ngilong ngim kwa begini arab tamar ki arab ru ngim shim ke jing arab te mde ban long guilty lada phi ong tongan I phone bat phi shi phang ngan bangan yo ban sum ban pe yala di ne bangan puli ne bangan pe tv shi phang ne bangan pe mobile shi phang me kamle leken long mde ban small bit ya kata namangi de ban tik ke la di ru de teng phina pe ikla long ko mi tang ya ka outlook la jom mo ko ong phareng ka kumnu phiu I sabaru ngim tik ke shu la shu I bar khat na ma ko pe tang I khilung tingi de ban especially la kha khon I de ban pet ya ka jinglong jingman jong la jong ru kum ka kami ba I khilung ru an ni de ban kloi ban ban yar pan jingera ban ai jingera ban shim jingera na ki wei ru ken khang bangin yo ban yarap lang yala di but ki briu ki badan hajan ru ngi de ban so thu kum especially kini ki long pa jong ni mo ki de ban so thu ba itu ide I kam jong ki ru ban yarap ban kan oi thia ki khon ban yarap le si ha ka siteng mi le yan khulung jaka ban kersi mi khen o yala di ban yarap te por basum ya don lang ban pe lang long kita ki ba le si ki baro khot ki mi ki don ke expectation ki jingwa mo bagi kpa ki nyara pe kita klang re mdan ba mdan ba pan ta jingara ti le si kishan rang ru bapli bamdan ba pan ti kim smooth ko ti kim tip kim kumnu ban ai kata jingara ti tharai kumnu ban mo kumban ong no I halo jong kata kan postpartum depression ti dan dawai e ne ke ka ban la ban khamtam masuthu ba ki first mothers mo ki long kami ki banang ningkong ti shmut da ki don kum kata ki hap yo hakani kapor mo ki dan ki bapet ya kan hidang shock relax ti ki suthu ila dia ki dan hakata ka situation mo thai don ni e thai ban yarap ni kumno dan dawai ni kong e ngim de ban snow beat nya snow kuslai jingmut ban ong ban ya keren sapang kita kan ada ka data hayeng asem le si bet imei ne bat ki men ki parani ngasmo kumta teng ngasmo that ini khilung shuyan siam ngarang samthia ini lakhe ni ngasmo ban complain ke la ban mde ban kuslai ban complain bet mlele tirara pismo pede kala sang kta ase ya ka rukum di ka thia ka dem jong phi namar khilung dang thamai te ka thia ka dem ka kta bet mo and then ka jinge de shilo kam dan bhashu te ka bhahi ba phile consult ki psychiatrist lane da phitip counselor consult ki counselor ki nyara be phi kin small thu ken man ki lijin ke liye phi ban pe da phidon shisha ka postpartum ne and banyarap kumno banyarap hai ni por banyarap ke banyarap ke bamde banle lo man yo ban pen bapai ken te hre ke ka ba phinala di hi ka ba phila banle ka lomba pan be ke jingarap ka badan kam what just no bit kamut ba namar ba phila yo khlum phi hapen suma phi man kasni ne phin hapen bam bet ma phi man kasni phi de ban aila ki we ru bikin yarap ken ta khnam ba phi phin don por man pe yala di ru ka jinglong jingman jong phi ru ka balong important bhana ma da phi klan ma phi la ka met ka phat ne ka jingmut jing par khat I khlum ru klan ma ti phin don por itai por ban yale kai long phi ban kloi ti ban I khlum khandet ru la ka por ka badang pun lada ka kami mo kadon hakan wonu ka jing ka depression ko pi om ne ma kadon da hakata ka depression you ti pitharai ka kata langi khlum ru ne komno ne medically ti kidon ki bala don depression lupa ne ti andre ki armet no ti ki doktor ki pet ma ki le si kidon kam machin ka dawa ya kata ngam ban om no ki bala don lupa kidon ki ba le si kidon ki jingja hayeng asam ki ba smursi ti ki ya through depression kinden ne tang nam ta shi por ki smursi de depression no smursi
lada ka jing school si jong pi itself ka la ban khata I khilum ti philak ban school thu lada ka jing mu jing per kha jong pi ka don ka jing dum barabor ka nu kan khata I khilum te ka don me ka jing khata kan ta ka da ki ong ben bon sien mo hapring jong ki khasir ni nge be ba ka kmi ka de ban no kadi ban smoten nat kadi ban kemen ban palay men siam khanang ba ikhilum ri insha in khlan long khambut sin kita long kitip bet ki para kan thai mo ti henry pede long nak ban ong no kum ki long khapa la ni mil kategori ki sinrang mo kim da kham tip than ti kita ti long ne phi ong kum ne ma long kadai namar ba kum kita ngitip bet tamangi te ki para long kami ne para kan thai ne tang ki bala ya lenti ka tu ngitip henry ban ong ki be pede ka jinjar kin long usin rang la de ban mi ban ha ban tre be muka kan thai ka de be ha ban chong phayeng ban lak ha ban chim maternity leave ka to ka 6 months maternity leave ka de be ban pet khon usin rang ha ban mi be ha ban tre mo daw la awan tre nong shu ban kata ki kita kan ki ber kha ya kata ni namar ka society joni kamde tanga society joni ka don ka gender communication difference ni ben small mo ki shinrang ka communication ka long ko mai ngi long ko mai ngan shu ai example ya phi ka ta ne komanta phi dan shi lok ni phi kwa phi dan tre ka mien phi sa jing klien lok jong phi shong pe ti bi ne haka jing small jong phi ka long ba ni ngate ngap tre lo ini ki kam tre shong pe ti bi re phim ong ti shinrang pa de ka long ba oi dang tre tong an shong an up ka jing small thu kam long kum ju te Henry lada pikwa pada ilok jong pibi inwan yarap ya bombe so ha pilong manwan yarap ena kani de inwan yarap no doubt bon kishnal jong ki inwan yarap be hi Henry mangi pada ngim kluati ngi kwa bakin small thu na ladien Henry ha kishin rang pada kam don ya kata kan ko we kala si so complete kum kita bon yana diru hi jo em di nama phi mangar mana kum jo ada apa tin ngai la diru kum ka counselor mo nga pen kan mau la di bon se bana nga kwa ilok jong ha bi le nga hap ong be directly kin nga kwa phi phin le kum ta ikloi be banya rab ne be kim kloi tama ga jing mo jing par khat jong ni ki kan thep te ni smo ba ki de ban smo thu na la kim ton ti phin smo thu kum no te long ta kan te manta kata kan ka de ek bangi de ben spread awareness okay communication rang ki de ben kloi ma ki phi kwa jing yaram kli mo kumang ikin thai ru teng la ban khnyum no ya ni ki merap ed ki ong pedengan penyarap nama phinga sa de ma ni kata tang ba long tang ba ki wan ki li ti biang ba phila crunch phang kita tema ma shka ban su thu ru mo ti hakum kita ki por long kan ni postpartum depression ni mo ka role long mo la ni ka kamram ko jong u sinrang tharai ka long kum nu tharai ka ka bo ha ban le la ni long ni shukran kum ni ken ha ka long kum ni ka role jong sinrang kan non be nyatu pasdam ha ba pila shinti na du ka jinga thot de na ni ka jing shong kurim ko ba be na du ka por ni ka por ba especially ba matte ya ni ka jinglong jingman jong ni khasi ken aga por ba ka armet ka kan thairu nga tharai ki shinrang ki deban tik pak te ki deban dan bentalang ha ka tu namar bale singi ni ra ai khulung ha po ne je kumbo ong phareng mo father carries the whole family in the heart kadego paru ulong anxious moment tip khulung ndi tang mangi ki kemi mo tang balong ta kan udeban khnang ban yarap ya ka kemi mo ban sultan na ban long palay men sie man kemen ban ayun mo man shidai le de ti le si tang man shkuni pilong kumno pi kwa ban le yat kai pisok ka to juti kiba ho pi kwa bam ayu man tas ni pile da kai ne pi kwa phong na tungan pin isteri ka to ki baret ni don kam mangi ki kan thai especially ni don kam ki jingli ki baret ni kapen kemen ni ki kan thai ru tenga nga no ki audience jong pi kan da direction rang ti man kan mau ban le kita ki number ba ka build a relationship ta ka kapen klanya ka jingya de jong pi shilok ne ba de hayen mo shinrang kamut ba pin chule chu kamai em ka
kadon ka rol jong pi ha yeng ru mo ka badon kam ha ti ha ka pon dala khasi ikhlum le te ba kumong ong ban ne mo le se ban yarap kan oi thia ne phi I lo ila shu thum sa ikhlum ai ni ngan thum no sa manga phi ko ngan wan ya ngan an ai phi nap kin ngan long ha ka por ba khe jan mi ru wat shu thia be te kum tu ban ong ba ai la le lo jong hoi of course in le lo jong phi tang ba ngan yarap ne tang ba phi pe lang ru am ka lok ka la smo hun ne ka man siam jong ka mo ba ni lok ru yarap and him thei ki kloi ba appreciate ye ki kambarit barit mo te kata kan yarap shi bon yang ikin thei ru ban get over re teng phin pe ka la wan no shi ki moods barote ni dom bit kluma tang shukran ru ni la dom kren ya ka ba dei ru dom kren ka bam dei ru dom teng ka jim dom pa de ka dei ya ki ba he andre la pen ino di klung I bam smo thu am da im di ka dot la su smo I klung bam di ka dot ru ne ni ba shu pi si pi la shu phnyum me dia ka de ka ba don la shu phnyum me dia long I de ban smo thu kan especially kham kong san tam la da phi don le ha ka yen ka sem ka ba don tang ka lok ban phoni balang mi phiang yo thamai mo ni ban ra bai we le sen la ya shong lang bat I me I pa ki don mo ki ba ya shong lang tham ki phon thap do jo I khasi mo ki don lang I me I pa ti la don nong ya ra bar le siru da la don nong ya ra mas tu ka kamram jong pa ka de kamram jong pa de ban ani persang beda balan plat hat kan on tang iktien ni batam ni si om ni khasimo iktien ni batam badon kambang ti mas kenat kata hun ti yastam ta ti ngatharai katuka postpartum la bek shwa katuka dang kalong dang ne ki depression mo re ki babon ki jat ki be ki jat depression dia ki kena menta pada mam kumno ki long ki yo kan ke depression tharai de nakadaw yu tharai malay so bon phate ki ba yo kan ke depression ke kadaw ti kumong ongai female kala banong genetic ne kala banong ka stress ka ba ki yakandu ka jing bamla ban kup jong ki bon ki daw ti kin bon ben te tamba ki khna bon sin hi ki one ha po college level hi ken bonsin ki one ba kani ka jing long anxious jong ki on anxiety mo kani ka jing long anxiety jing tien ka jing snow gumba ki we kin ong use phang jong mo ka jing perkhat ka ba harukom ka ba klem jar le asi teng de ka jing perkhat pada ka don ken ki one da ka tu and then ka sabans kani ka jing snow si mla ban ya keren kani mla ban snow thu ya kani ru andre ka ban no sada ka we ti long kata ka digi ka ba wan chana ka depression kan ki bonsin te tamba ki factors te ki babon ki la ban biological environmental kumanta bin pet kan ka ki any natural disaster mo kin don te ki ba one with post traumatic stress disorder and ki don pade le si ki don ki banayeng na sem itself ka don lupa po yeng ya assemble don ba don gini ki jing pang ru le se kala ban her pateng ken ti ko bo ka depression kala ban her pateng tamba ladang ni take care da kam long ka ta ti ba mi mene ka tu ka anxiety ngala jo so shapam ka ni ka anxiety attack ti ka kata ka anxiety attack mam tong kalong kaya rengkat bat ka depression ni kumno na bonsin hi kinda on anxiety and depression ki on te ka one him Maria bam ken ki don ki badan ka anxiety ro ki don ki badan depression ka depression ki don ki ba teng ki kios ka anxiety teng ki hias ka depression mo ti ya kata ka anxiety ka long ba ka jingmut jing perkhate ka long dum hadu wo ong dum ru ka la long bon palat ta ki jingmut jing perkhat ngam te ngam nam panwan ha khasi bon palat ta ki jingmut jing perkhat tamba phina pet bon siani kini khina ki badon ne anxiety ne lada phila ayo banya keren ken kin ong e phi ba ka jing perkhat jong ki pren ne bon sin kam de bala long ka jing tien ka long yo ka ban long ka ban salong yo ka la ban long phila ban ai example ta example mo lada hayeng hasem dei ye si shamai ki make pa shamai bi barabor ti khna exam perkhat
maybe ime yang ai iet ni pa yang ai iet kom tamo te ka nakata ka jing perkhat pade ki sedang ho i kam iet ta long ki pet chipet i ka bam le si kam ya hap ti kam ya hap cuma durhi la long ngan dapan mangai ta ime inju ai dapan ki wei ai long ka kawan na ka kumbo ong pareng mo kawan na ka wei negative thoughts ka wei negative thought ti ting ka kidan ki ba shusna baladi kila shu hadu bamla di la thia la dem shu kidan pade ka physical reaction ka don mo ting smokum bamla shu ban ring men siam ro inde bikim la ring men siam tang balong ka don pade ka tu ka jing bam smo bamla ring men siam ka don haki tikat banang yang 100 ru nang smo tieng shu don ka jing tieng bale si yo jai e bon sin mi shi ikna teng dikila long stressed out le si ha kum haki college ki deban ai presentation ne ki deban kren king baro khat nangi hi ngindan te jing tieng ba malumala ande shi sin ning las dang pada kala ya ki don re kimla ban tu jing tieng kan ti tieng sa do bamla shu ban ayunde kimla shu ban control la dia dei tiki kabuan ki jing bakala ki e ham tu and then na itu jing bakala pade le si kasdang ban perkhat ki pade ba ngam nang bit ngam ha te tang shu ong ban le ita kila asmu tieng shu tika ithra ka therapy mo mam long da de bikim ko awan chi counselor ru le ni pidan thra ni ki therapy shu da dan kila ban le la da kila kala banyarap kan relaxation technique kila ban use ne kila ban meditation kila ban yoga ru ban banyarap ban suki ga jimu jing perkhat te bakanum perkhat palat non sange itu kirkum perkhat negative thought jam ki kan the otherwise dakala shabab palat kala kta ya ka jinglong jing manjong piha baman kasni te ka bhai bailech ki counselor ne ki psychiatrist ban yo jing rapu butken te hoi kadan kisit ya ong mo ba kisi ong long kup tu wat yang ana yunu ru mo la perkhat than kisi ong wat perkhat than namar ba yo phio pang ti bitharai ne na kata ka bor perkhat yo skibi ki ja jing pang tharai monsin even pet ka don kan kata ka jingya day ka maybe kam de tang na kata ka da kam kala ban komentar phi perkhat palan bali ki on wat perkhat palan namar ba ka jing perkhat palan ne le se kumong omane mo negative thinking kalong negative peti kata ka jing perkhat namar bonsin ni perkhat palan ka por imri ka por bakman de ka por bas musi ne ni smo kulmar jing mo jing perkhat ti nakatu ka jing mo jing perkhat ka badum hindet nang dum smo kot lat kot lenti te lada kata ka jing mo jing perkhat kam shai phinla ai ban bam bandi man thia bandem ta ka da phin ji phin yo smo gi bi wa ju perkhat than me yo pang shai ka mud ha kata ka liang hi kan ka jing smo thu jonga kan namar ba ngapet mangi ki khasin ni nang ni start ma phi ka jing smo thu jong gi brio kan namar ba kabun ki ba ki hindai ki grande kaya ha je mangi ki bamenta bale kan ni haga jing bot teneng ya ka ba sabar ne jing man ra ka bana bar sopo ni kliat lu ki jing kai jong ni ki temen ki jing sneng jong ki temen kan tian je ngapla ba kai sa tharai ba pi om da le simo kani ka jing kum menta men shwa apreng joni ki hasipin pe ki temen ngim ju khen ba ki de kumbong ki jing e mo ne ki burden ndai ni pet ba da don temen hayin ka shngan ka shngan ka saat mo ki on kata ka de ki jing shisha nama beli don ki temen mentali si don bet mano ban snap e phi pin smu pe kata ka jing pher da don ka kamiru mo pintang shula le keren asutan ka don ken kata ka jing shngan ti menta pede ha kan ka modern era mo ni akwa banyami lot ki me pam dan nong pet shu andre ni akwa banyami le kam ijam manya don yeng isem na jong ha ka wi ka liang kaya ram nje kam merap than hadu kata ta ken namar bangi syai ni long syai mar wei pedero ha kata ka liang ne ha ka rukum ki on ki khasi jongi ki on ka tien ka thliet ke badan kam mo
pinpet men shwa ha baki brio ki kren ki da thau bhasha men kren nei te khnam bab ki num pen mong ki brio namar ba sisin phla mong da khtin ka mong bhayam bani ka jing mong ka banda urru kham mong ka to e ka ba fikren men ta pre pinpet ha tak baki ong ba my right to speak ki ong thareng ma my men ong ba jat bang sngo ande pim sngo thu pre pen mong yen no kade te longim te ki man chat umi ta ki engim de ban do te ki ta ki babha ki baki la hi kai ki ni ki hendai ngi man shwa kan ngim de ban do no ki ta ki kum man ta ka por ba ya bam lang balik ka to ka ya bam lang ka badon kam na ma hekti por ba ya bam ka don bon ka jinga tho khan na ne ka jinga slok jing mo de shi yang shi sem no te kita ki badon kam ka ngim de ban klet na ngim de ban du no ha ka kal sha jungi ki ti ba mentap dia pindah pe ya bam ro ya bam lang tang ba we wan khat jani yang se jaw ras kam ra jong we ras kam ra jong ti lada ya bam ha ka ju ka miet ro bon de lam ka mobile phone ke de ti ka khata ka nya ka jinya de jong para brio ti kindi ba phila poi sha khata ma kani ka family counseling ba de hadu ka no ka long important ma kani kala long ha ka society kham ta ma ka society jong ni le bit ladang ni don tang silok tingi on couples therapy ma ne rin la ya don lang sa ki khon ki ki ban ya shong ban ya slok jing mon ya te kata kala ya ka family counseling ne te teng ka problem ka bawan ka long ka wan ka leng ki khon ni ha khot ki me ka pa ne teng ki wan shwa ki me ka pa ken sa wan lam si ki khon ro te ka kham shitom na mar bala ya kham bon te kata ka jing ya kan a preng jong ki ne ka bala la bon mo le si ka la ban bon te ka kham shitom tangba ka long effective tangba ka kham shim por family therapy te ka kham shim por na ka ban poi sha kata ka jing ya smooth thu jing mut mo ye iwe shwa then ban ong ya ka ba pi snow ban snap klem da smo mong palan ti ka simpor ni ka family therapy ti haka ni ka hangni abi gale jungi tharai kumnu mam ka ni ka family counseling e long ban ne kran ken bit hame ghalaya ti because kala de ka Christian dominated state mo te ka ni ka family counseling pin I bon sin hi ka long haki jinya seng ki jinya ki yeng mani jinya selok apring gitu mo ka long nakalian spiritual yang ka jinya de blay ba ka yeng ka sem ka khambun ha ki tu ki liang ban ya ka ni ka therapy ka ba ki wan shi counselor ki again tangba mentala arlais ne menta ting ha ka jimdon jonga ka line counseling ken ngai I ba ka kham ayu kham kila kham mi shakhmat kila kham wan tangba pinda pet na ka liang pre ko hospital ba ki wan ban nam ta ka treatment mo la kila wan treatment khon ne ulok ne ka lok ne no te kala wan sa ka family counseling hi ke te kala ban long ka area ka lo ban long na ki babon ki liang tangba kala wan bhasha khamat ki la break la sang pe phang ki la sang kata ka jingmut jong ki kala sang kila ala te ban ong ba to ni don kame kata family counseling kan Theraki issues tharai mam na ni ki babun bhan mo ki bawan ban dan kami ken ka fa na pe ya bas dang te kim don issue be iwe ar ane pinla te ka drang ha mat batai ken pinla pe ka family dynamics pe te kala compare ni jing de jong pa khon ne ka kami ka khon ka jing sa la jong ki khon ne ka jing mam la pulikot ki khon ne ka jing di kenja jong ki khon kala ka jin ka reason mo baki ong na parang ni reason baki one nam ta counseling kala ban pher ma da pila ya in sha khamsha po mo de ka family counseling kala ya de kumoi ken bon siam te kan de ka don ka balong ve ka bal ka common apring jong ni bro ka communication communication hapring jong ka jingya kran jingya sulok jong apring jong ki kum ka yeng ka sem okay
Di kenika kabut pilih elu di kita member okhat long pi ka family counseling ti ngamda kham hadu kata ngamar banga ngadon college tilada ka one through na ki khna na college kum tu lada don kam ngile mre binyamne ngile tangbalong bang nidon ka college setting ti bonsin ski khna college kila de ki adult ma kemle shu ki minus tingim da don kam e ba lada ki ong hima ki ngam kwa ban involve hi me pa nimla ban involve ti mre ki khna school ki badang hapo jong khat class nem lada ki ong him kwa ru lada ngi snow ba ka don kam ban yalam ki me pa ni hat ban yalam ben ana ki dan de ki minus ki jongi ti ki khna bon ki la de ki adults ken tingim la ban break e kata ka confidentiality jong ki ken ti tamba ki kapto kat ningot tengah pet ki la long open ba ki wan yalam hi me pa ni don la ki family therapy ba ya hang to tamba ngam da khamla ban concentrate thane ka family therapy but ki khna kin padala ban long too open ma ni kata ka family therapy ban le ya thu hayeng ki haladi shimet ki la kloi bhaban onga me le ngale counseling jai ban ang pre ban ya thu hayeng asam ka shimpo ti lat naka depression ka anxiety dang don shoot mem thara ki ba khamlong common la ni ki ba kham pi kham yo ba kan ban ya de kam la ni ban ya deal bat ki dan thara ki but ki khna college khna pe bon se kan long adjustment problem relationship issues kita kin don mo tam ha pleng je khna school kin ngasi don bon sen ki badang wanya lam ki khna badang kham ret mo namar ba kimla ko ha school le si kim la ban concentrate ne kim puli kot bha ne kisyo complain bon sen ki no hikai ne ndala khay kot kat ngot no andre kim ha ki exam kim pass ki don ki to ki bandla pe ki don ki na ki badon le si ki don autism mild autism kata kadi ke Jepang mam autism ke Jepang ka ba la ban kita ipina du dan jet ken tata bun sin kala ban genetic ro kala ban biological many factors kala ban don te kum dyslexia ban puli then ki don pade ki bagi khot ki slow learners te ki don pade kini ki ba don problem have a speech therapy speech ban keren jajaban keren ki don ki kita mania ki tu pade bun sian mile no tam ban yarap ban pesu thu shoi ki mi kpa te dan in sapet pade pada ki don kam ban change ga school ne ki don kam therapy ne ki don kam jing yarap no ina wero te ki kum ki hakalian jo ki khna bret ken bun sian hi shi yo e kita ba teng ki dom palat kum kanika common problem ma kabaki wan manta attention deficit hyperactive disorder ki wan ki to chula jui tha chubon energy palat jui tha jula ban shong haju teng ki mo hoi bun sin ki khna hi pin pet kimna hi man shong haju ka concentration wat jumi ki ba he aduna mo kam da de ga ba he adu ta ba nila ban penjong nje ki khlong le ta compare ti tamba ki don na ki pre kimla shisha kilong ong kilong fidgety te kilong kimla ban shong khap shphangkila le da ko we shphangkila pen kedia shphangkila ya chawe long ka energy jong ki ka long kalau bun ha kini kimla ban yu ken ti kum ki tur teng ki wan tingi identify ki tingi pha pradesh therapy okay nani pha shop psychiatrist first ban diagnose da ga de na kam de then psychiatrist pre sa pha biang da dam kam ga da wai ken pha biang ka therapy no ban yara ti kini ki ba shitom ha ga kren mo tingi pha ki speech therapist bi yara bi ki te halor jung kini ma'am long da kiwan siki long yo shumudur ken na da ki nong kisang ki jungi dan ki nong pe ki jungi ki badan kami ki di counselor ban ya keren ki dan kam ban siu ne kalau ki counselor hi pin hap siu tambali asi ki don ki NGO ki badan counselors ki labu ki counselors mo pa pin make use kum nakalian ka sarkar ngam tip ma tamaman lagi hospital ki don ben te pila ban le ki hospital ki don ki jaka ki hap siu klinik itu te pin ki don hap siu ki hospital sarkar te ngam da tip bha ki hap siu ne private hospitals of course pin hap siu ki sessions then ki don ki ba penya la ka jong ka center mo
kini ki counseling center gitu pihak siu te kumha college jongi ru ye ki kena we give free service of course we give ni ai free service ye ki bri na baru tamba ki don ki ba ki kadon ga jing sngo ni ki sngo ba ni don kamban siu ki ai donation ai sngo bha kum to te ka ba ni de to pring club ni rap satu ye ki we ki kena ki badan kamru te kum ka college jongi te ka de ka service bet mle mandatory but siu ada pimnan pisaru mle one ini apa te manu ru kain manu pla bele family ru kamu long kuma pishimet kinam long family lani couples lani any kamut ba mga de counselor pin le si pin sko ya rapid ba nga long doktor ru ma pin le doktor menta pin ong ba pang kapo makana pilet tu doktor bala pa nam haru pin sko ya rap ti pilit na shu we even counselor bala ban ta tamba long priban da perkhat bha pade shwa ban ayu kan namar bam de kum doctor shi sindi ar sindi dawai mo jongi pre khamjrong khanden te kidon ki area ru ki bangangan umla ban yara pruken te kum manta family therapy bangam dali bha bunsin te ngam avoid bangan shim namar ba ka expertise jongam de to te kini ki young adulthood te namar ba ka de area jonga te ngam shim ki then kum rehabilitation counseling ngamle namar ba kam de rehabilitation center jonga te kum kini ki severe psychological disorders kum ki schizophrenia psychotism gitu ngamle namar ba kam de area of expertise gitu ki la le bunsin ki clinical psychologist ma ti ki la shimaki ki ban namar ba ki don kam ba dawai ba jingya ra ba e ti kum gitu ngimle then spiritual counseling ru ngamle namar ngamde haka to ka area ngamdan expertise haka to ka area ti dan ki areas ki bangamla ti bunsin ni she wa ka ek bangile ka lomba ki wan shi si ki akran lada ngasmo bangamla bangan yarap ep haka to ka liam ngan sa refer no ep shi be namar ba yo kanu mo kani ka jingkran ga jungi ka dan benu ki bayo snow ki ba so kwa lang kum kata ti yo ki kwa bani kendu ep e mo no pa jinga kendu ningkong ni kloi bet hi ti long tambangan ngan assess ke nyala ne ngamla namar bangar am de tam brio mo dan magic ko masi ong ikna ti ngamla ban yarap man lagi areas ken ti mam kasio soru ba ki counselor ki dan counseling kadesha ne kata of course haka training lele ti podinang le master ni hable thara counseling ya kadesha shwa begin le practice ti don come and then kadon kapor ma kum ka counselor ro ngade men perkhat la di ngandon be nama ko mentang ngadon la kayeng ka sem ngadon la ki khon ki khti ngadon ki bahani ma sem le si don ki jingja hayeng ki ba le singa smusi ngam smutna hajaka bangan shim counseling ki be ngali pen long ali eslok shobe ki we ngam shimpor bangan heal shwai la di dan sale ben counseling ken ni don kam be ji barabor tamangila banle kata thupia counseling ro ni don lagi mentors ro la bandon ti pon jan ti long ta ka problem jungi kam de ban kata ye ki clients ro te ti pisong mo na biang ne nagdali ay na natakay ko ang biyang hen rin sa divert kanu ayu kaladan across manawa tiklabi kita tede tika to ka ayu min sekran pede kapal sekran no ismo dala kham ayu tinggal perkut nama ti ti hawai kendet mama plakran bentar ai ngataragi kham labun ki eki pangyakeran nakatugo ka topik ngataragi bapet ru ki layo kendet ki jing menta wala da kam dei full rumang imla phir pimla ban ai baro khotte hangni te ngat tambang nganget hiru ba kan dintang ni ki jingkeran jungi ki dan ki we pede ki belayo jing hikai ki we ru kai ki bangi ngitep ma te rakadang zo phimam ru phiko akanu no ka jingkeran tharai ki no kisan ki jungi ki dong pet ki jungi message ko message ama Pidis nong nong ma
ngadi na lang kra video nak tehi otak tiang long tete na video nak kacau ketin na ba ketika call suar lagi mah babat kan ketin sinam tapi leh otak kan ketin kasih ni leh ngakwa ban ong ki viewers jong pi mo ka mental health kalau important kum ka health jong ka met ka phang ka borjing perkhat ka badan kam ha ka met na mado phim perkhat bha met ko tolor ne kan tro met ka kum perkhat ka khata khanya ba mdi mat smule ran ha bangi smu no yakren ka badan kam e ka de jing yakren te wa nom smule ran ya phliu jing mot bat ki ba hajan ki ba phismo yet phismo shania la phim smula bat ka tur wat jing tip wat shanu pila banyo ai kini ki brio ki banyarap e phi sadon be ki banyarap e phi te kum mangi ha ka hapo St. Anthony's College ni don te pila banwan cha college ni na to min sala ban refer e phi showi no ti ngam tip kum ki banasha no kondong ngam tip kini ki asha workers ki long train ne em hangni ke tamba according to the policy jong mental health jong ka Meghalaya kan ki asha workers ki la de long train ki CHC PHC te let chikini the pim kumnu at least let you doctor let kili let ya phliu jingmut ken umde ban smule ran namar ba kani ka jing ka mental health ka long ka baton kam ba and kalas gam khata yangi yaki khun ki khti jungi ki ksiu jungi haki babon ki rukom la dangim la hi bangin pet bha bangin khmi bha bangin ya don lang bangin ya support lang ibe ke tekan jenja ke nyingi la shai sisni pada habang yu I anu ru badon kata ka jing duna mo ka bor perkhat ne ki don ka jing smusi ne no mde bingin ya long khor ka ktien ka thliet ken ne ban ong no ok te bale ak te beshu ak bet te beshu le aklon bet te beshu ak tien na ya khor tan ka ktien ka thliet ken prashang hi ban smu thu bale ki long kumta kumong pareng don't be quick to judge no ndre prashang hi ban smu thu bale lada pi inu ijing phere ijing long limbri bale ja ayu ba panong ite ban long te le se ka don ke hedian ken kum ki kimi ki kpai ki khon ki kti ki me paru unjo te long ide ben yedan ka jing so thu iwe ken mni ban smu le ran she tieng ne ban wat jingera nama ka badan kam lada ka kloi ke jingera ka healing do ka kloi ta hina ko am thì hỏi thì kulishibun na mala ok kulishibun bende mentar mo yang kulishibun na marba ki jing keren ki jong phi ki jing phiu ki jing mut ki jing ai jing start ki jong phi yang ha mala start sama nga hỏi thì ngaso ka dik ek kalat ka ba ngaso long bless shela di shwa ni kong na marba ayo ek ni kalat bangan ni kedu phi ma marba hỏi mo ngaso ba ka ni ka mental health ruk mo phi ong ne kalong kebadan kam hati tinggal ku alu bayi kinung Christian ki jong rum di tamanga bakan yo jing start aku iki ru kin yo lan kata ka jing start ka jong ke ka bangia keren nang ni kan yo makiru kin so so lang mo wala na kam de ka ba jong hande ka batang kan diat bah tabang nget bangatip hiru ba kini ki iki barok ki bangang keren benginya keren hang ni kan ka jing bentoy ye phi tikumba imam hi la ong phi la ong la pili phi mo ba ada dan kanu phim de banderan phim de banti ada me idan hang niru idan ko St. Anthony sada dan menu ki badan kam ka jingera she is there one ngam thara hiru be ong phila ben ong ba oh ngai I phi ha ka channel de ki den chat la ben ong daru indong su comment mamam ba phila yo ban hikai ye kim de mam kata kalong ka successful thing ye phi ma along something like that ho ti yangar kan long kum ta hi ngan su comment ba ti kulishibon ngin se sham pa ko be pede ka episode te ko ble ye phi ro ba phila khot yang ha ni le na